don ba ai jimut nga barden bhabi ban pelong jingwai shwa ka jingalang ngong em kila lingok bu barden ngong em don kam ban duai shwa ban pelong jingalang habagi om bu barden bu duai barden uba shifting beli blim tre ban duai nila ya duai te halaki ying sem gijingi nila ya duai te habari nila yam te akmar play kirim pe ying gijingi ngim kwa ban duai taman penbit pat ba ling ba ki rensan ialap election ngim kwa ban duai penbit pat ba kani ka sarkar kala pelong jing duai ka por ki sdang ya ka sarkar buat ki kam tok buat ki kam tok nama bre duai taman penbit pat ba hagi wan nagani ka jingalang ka karatre ka rensan ka ipo ipi o kidaya yeng bani duai bani public mat kana bu pat ba un shobi ngem kwa man pinbi ngem duai ba u blay marmet mark mat agi rempe yeng gji ngi kerjani ka parti de jingduai bon ba ki ba duai nagam ta ka parti gji kamna dan kam ban duai ban penpau perthei hangi bangi de ka parti ka ba duai ngi duai bonsin haka shisni nam taka jet meriu ladan day na ka jingduai nang epi nginom nak ban yeng nginom not ban penberawat tangi ni ka jingalang hagani ka por ka mamta narungin yo ay gani ka jingut jingset na mangin dan pisa ay ru e tanggoy ka mga duai mga play ngam tip kanungin job renga sungtu baka jet meriu baka jela ka dong kamingi bamin bu haka taka jaga bagan nga jingsyan nam taka jet riu bagan nga jingkerku nam taka jet riu bagan nga jimatoy nam taka jet riu bat kum ki kun ki jime kanong nga buram rugi me kata ka degi jingway kata ka degi jingway ki bangido